na kalian juga akan dikasih nggak penpau jung sukumen gua kerau nomor bah kumka district committee jongka National People's Party ilayo ya kapan reconstitute ya ka BEC lene ka block executive committee jongka mau perwat kalau gua kemen hado kata-kata nomor baki rurung ba kejungi kum i ba Arwel ba dengan bin ba Arwel long MLA barim jongka ni ka konstitusi lalu deputy chief star barim jongka sorkat jela kumjuro ibadan yang ben ibalalong i MDC barim jongka ni ka constituency bat i chairman barim jongka district council te kanta kadi ka bakmen bhayangan man ha kadi ka sni ha kadi sha na kaliang jongki kila pen pawi ka jing snow ba ka ha ka jing long temen mo kim pa shu ya ka bandang shimi ki jingit kam ki bakmat hen rai hatin ka jing ya trend sni ja da barok ki dekat balawan ha kadi ka sni di lay kerpat iki bagian sembiang iki kam hakmat dengan itu ya pihak ni bagi suknat hado kata ba ibarwel ilong i presiden jongka blok jongka NP hang ni pok mo kawan ti kalau kebakran do kata bagi yo iba NP kira swairu ku working president jongka parti kejungi hang ni tinalor jongki ila jepru ya ki general secretary ila jepru ya ki secretary ilajit ya ki weipat kinogit kam ya ki members jong kaneka komiti ke batmai ke jungi de hak dia ski le ihi talagi jong ikmat sibon ki ramba ki wan hot ki don ki weipat ki badang mut badwan ru hak ne parti ring ampat kwa ya kaban ya keren ya kata ha kan ski tenai kapas mutna de kalau ba nila yo ya kaban yo ya kaneka parti full fledged committee jong kaneka block committee ke jungi kamram jonga manta kasi ngawan hang ni kalau bahadin ba ngila ikhamla shu ya kaban panya ya ka kamparti wei kalau bahadin bakadon ketika klam covid kat kantai ar ngimla len nomor bang ikhlam job shu kum MLA ni MDC na kanika district te kala don sya ka jing deko ha kam juga parti te ka intention jonga bang penlong ya kanika block committee kalau ban reconstitute ya kanika parti te hendrai mata ka kamram jonga kalau ku bang ong pi bagi don ki bakwa ban rung ki rung ba ha kan ni ka parti ke jungi raya mata ngam pakwa ya kaman ai nunu ka komen dan rai ka kamram jungi mata kum ka jing tha ka jonga nang ni ya ki block committee baro ar la ka dai ya karani kor la ni ka muat kalau man enroll ya ki to ki rumba pakwa ya ka baru ka parti de rai ha ka ber candidate de ka kamram ka jungi kalau bangin sa pura na rai ka por ngin sa screen ba bat ngin sa jet yu nu urang ba ba byang tam uban yele ya ka election la kalau na mo kurwat konstitusi kum ju naka rami kor konstitusi sa sisen nga appeal ya ki pajba nong song jong ka mo forward block bat kum ju ro jong ka district southwest ka sel district hot ngay ilang baki social media mo ki babon ki baya comment ki social media ki dangia kentai mo ya ka ka parti ka jungi tan rai ngan ong ya pi sa sisen ha ka por nga appeal ro ya pi ba ka parti ka jungi kala nang klan bat ka pen i ya ka jing klan da ka ba ki pajba jong kan ka khasil ka jongiru kila priang dia kan ka parti kanu ksa ka ba PPUI dang sian idon ka ba election po moro kreng ka parti ka jongi kala yo jing job problem buram kamo phang ka ba dang tang ki khedat ski ka ba ka parti ka rungkli hantoro ngiyo pelaksan hajar tam tikan ni ka pen i ba ka parti ka jongi hi ki breu jongi ki khasi ki jongi kila priang bahai kan ka parti ki agenda ki badon kaliang jong kan ka parti ka jongi nangai pa PUI ki isu ki baki sarkar ki baladep ki nut ban sim ngai ka sarkar ka jungi ka nut ban sim da piong ya ka ILP da piong ya ka thamitor da piong yo border issue PUI barok haji ba kanai ka parti jungi ka stang ban sim ya ki step kumno ya ka ban thau ya ki lat lti ban sok ya ki ngi problem ki ba kum ka state ni lama te ngai ka jingele ka don hapleng ka jingele te nakaliang junga nong ilam juga ka district na ai ka jing kitbok yang ya ka sarkar MDA po jinggilam ng isar konrat ke sama kini kijingile bat kijing tumu nam ta kijing bha kijing angot jong ikpat ba ne se ken sa urlo kiwai ki development ki bapur ba kani ka sarkar kala le te i ya kata ne siapet ka progress support kam dai menta kan dai haswa ban put jong kan ka tem jong une u ar hajar khatra adu ar kulai te ya ka bahasa ai kata ngin sanang ya pe par chadin ki berbor ki breu habasha rem habasha rem ki sutra kino mensin ringa adong ga kani kan kom perkhat pat ka kam tai tengah ka politik sa kan nu ka kam ka bangangat rei ngajungai hakawai ka jingai pat kata ka por ka por ka peniat
ya kanu makam kapor habang kapor kabut kadon kapor banjok kadon kapor banrem te haka politics ngini lamat ya kijing job artus nak tam hapok karon kor konstruksi bat hangne rukia sakhi dan bersuara job yang baru ngin wan haju te ban ong bangi telot tang nak kata bangi syarem ngangam sui hab kata Henry kidoni kibri pasu telot Henry nak kalian juga aku leader hande tang nak bang syarem manong bangi su telot ngangam sui hab bat ka kamram ke jungi kalong bangin korek ki kijing duna ke jungi bat nata kata ong yang rembak ba hak ni ko poru ngila yo ban ko setiap dia kan ke blok bat kunju ya kan ko ngila lek kaman syua tika kamram jungi bang bang ya syu syakmat inang ya syakmat ngi khot sabai ki samla long kami ki rurang ba jong kadong kathany ba aliwan sya kan ke parti ndai ba pin syu ya knyom tanah sabar pin ong ba ka parti ka tot ndai nang nang ke kan ke wei mo chicken ten ngon ong ba kadon ko ke por ka ba prime minister barim jungi u Atal Bihari Vajpayee keren hapo parlimen uang kini kinten namar baka kongres baru sekatu kadika ka parti ka sosial ya kadika ya kari ke juli kan mau ya tarpitin biong ba kandon ka por ka ba mangi ki basyan ki nang to kamu baka treasury bench ngin sa syong ha kadika jaka bat mafi pa pin sa syong ha kadika jaka ba ni syong mangi de kani straightforward nganya tho ko magalong mo de kum bakalong hi ngatrai pidang yakan mau hi ki press kemudian pidang yakan mau hai kata ba house nam arja katra ka ba i niarung haka LPP ngat pen kan tiak kan dia kata kalong ba ka intention jungi hak to por kalong na kamta bangi tawai ka civil solution nam na kan ko pat kum tong ilayo ting yarung haka LPP tang nam ta jo ka civil solution tenre hatin ka to Piru pila ya sakihi ba kawan ka jing khat ba kandidat no jong UMDC jong ka thain ha ka to por iban sar marwen te ka don ka to ka ba election but ha ka to ka por ka pasai ka dar ni ba ubadanggo ulas ran ya kandidat jong ka kongres ko DC office ban file mission te lar urung ha ka pati ngimtip kan rai ukam ka syansyu yang au kandidat jong ka NPP ha ka to por tiba fikli yang apiong ba ubadanggo undon ngem syu ha ka parti ka jongi kalau hadu mentahi kampat don kanu ka signal ka ba ka pawan hana ko district president ne ko way na kinong kersan ki jeng i ba menswa tenre ngan ong ka pasai hane ba ka jing khang ka pli marka politics mo ka bagi don kam ya ki bru bakin wanrung gerela ki wanrung ki bru iro ba ko jeng badang go le sikan dai ka ba kementam na kam ta jonga way na kinong yalam ka parti hane ka district bat ko jeng ro na ta ka ko